Ai ko bele fi baro agini ke por ha ke teng try ni disgrace. Kini ke de sngi ke bakmen ba sashi sien pat ngio ban. Shakri ngio ban kwen ni ke tien jong blay lang ba kini ke video. Banda ke sngi nga kwa ngan pulien aga galatia ke lenong ke basan ke dekot ke baning kong. Ki tien ki ba ongkum ni. Ya ke jing like do grace la pelat yang ni. Namar kata to yang scam. But what sya ban riam ya pipat haka lengkor trong gajing nong merau. Kini kede gesngi trong gajing like doi. Ya kari jongi kari India. Bagi beliau kira ya gajing like doi. Kede gesngi bagi kan mau ba. Kari jongi kayo ya gajing like doi. Na gajing sensyar trong kesorkar bilat mensua. Gajing like doi kaba ngakwa ngan keren hagini kapor. Kamday gani gajing like doi. Haga sensyar ke kadar. Ni gajing like doi haga doa. Gajing like doi kaba kam krau. Bani gajing like doi haga doa. Bani gajing like doi haga sensyar kadar. Kedai gajing like doi haga mensiam. Bible ke ong ya gajing like doi ukris lah pelat yang. In haban yang scam. Manginom letpat saka lengkor jeng gajing long merau. Desi kinong India mensua namar kihap hagajing sensyar kesorkan bilat. Kisngau bekilong hagajing long merau. Watla kim day ki merau. Day belah sensyar ki dekabor nong way. Kisngau kum ki merau. Kawai ke jing long merau kawa krau tam. Bat kawa pensniu yu beriau. Kawa peniap yu. Kawa penjot yu. Bat kawa tep dujok syarta yu beriau. Kedai ke jing long merau hakapop. Ublay ukwa ban sensyaring. Ukwa ban pelat yang ini ke jing long merau. Nagatagadaw upha yu kun jung u Jesus Christ. Man ay kini ke jing like doj kawa krau tam. Mar kamen toy yang ini. Ladangi like na ke jing long merau. Kamen toy yang ini. Ladangi sensyar daladi aladi. Kamen toy yang ini ladangi yok lut ya ke pertai barok kawai. Handai ladai yang ini lah sensyar da ka pop. Bala tek merau daw setan. Bangi don haka lengkor dan ke jing long merau. Nah kata daw ke Bible ke ong ya ke jing like loj ukris lah pelat hani. Uno ba pediang ya Jesus Christ uyo ke jing like doj ya ke mensiam. Kapop kam sensyar syuk ya ke jing im ke jongi. Namar ngim long syuk haka hukum ngilong haka jing ayah. Desi pila pin perkat ne pila pin tip. Baka ketien sensyar ke deka ketien kontrol. Ngim syak kontrol syuk haka pop. Kamlak ban penbor syuk yang ni bangin lek pop. Kamlak ban peniat ban diktit ya ke jing im jongi. Namar ngila pediang ya ukris. Mensua kapor bakari India. Kadon apa gajing sensyar, kari bilat, la diktit, la kontrol, la kipareng. Adai mentah, kinong India hi ki sensyar para nong India. Gajing sensyar ka kelembiang do mentah. Buon ki jakri jakra, buon ki bamlong, ki bangim sngau ternat. Maka jing like luat ki wau beriau yo hagado. Gajing sensyar beriau kadai ka bambiang. Nagatagadaw ublay ukularengi kajing like doit ka basisya. Kajing like doit ka basisya kadai ka bangiyo like doit nakapop. Mday tang bangiyo like doit nakapop. Mday ngidon haka kontrol jeng kahok. Ngidon haka jing yalam ka jeng ublay. Ngidon haka jing sensyar ka jeng ublay. Nagatagadaw kini ki political parties baro kini ki nong sensyar ki basensyar rengi. Kidai ki bambiang, kidai ki basipor. Namdan hi ka wairu ka political party. Namdan uway ne ki numi hi ki nong sensyar ki balaban sensyar hok. Haga jing siya kini ka pertai la sensyar da ka pop, la sensyar da usoj tan. Usoj tan da usiem jeng kini ka pertai. Lada ki brio ki mut ban sensyar hok kat no haba ki 4 like loy ke mensiem. Ka pop kadang sensyar ki. Ka jing baman kadang sensyar ki. Aku abad nong evi.
kin hap hi ha ke jing penyak ke jong soita lada ngi sa sya senchar ha ki brio ki bampat pediang yo Jesus Christ ngakwa ban ong fi in hap hi ha ke jing senchar ke jong soita bat lada ki senchar ki brio ro ki bala pediang yo Jesus Christ kan kambha ken diat han rei kan nom biang ma ke ke jing senchar kampat dei ke jing senchar hok ke dei ke jing senchar ke batang sipor ni like luoj na ki ai jong ka do han rei ke jing like luoj ke ba shisha ke dei na ki ai ke jong ka men siem na kata gadau la dangi pediang ye ke jing like luoj ke jong ukres ni hap bang ini yang scam ha ke men siem jong ngin nom sha mangin let pai pat sha ka pop ngin nom sha mangin let pai pat sha ka lengkor jong ke jing long marau ka pop kan riam ba je fi kan ya le kat bala ban ya lampat ye fi sha ke jing long barim marga pop ka dei ka jing riam ka dei ka lengkor ban penong marau ini ka khubuar ka bang asngo tenat ban keren ni phi ha gini ka pos bang ka jing sen char ka dei ba wat la kini ka jing sen char per thai kim biang la dang yo onong sen char ba kham bha kala ban chu bha khan yat khan soi han rei ka jing sen char per thai kan nom biang na ka ga dau jisu un sawan hi sha gini ka per thai ban sen char ma u un sen char na ka khet ka jong u David na Jerusalem un senchar ban ngiro nginyo ban senchar lang bo trai ladang ila pediang yu jisu ha ke do not ke chungi Bible ge tu ngi Isaya kalonong ka ba khandai ge dekhot ke ban rio ong namar hangi la kha yo khun la ai yo khun hani ke jing senchar kan long ha ka terpeng ge jong o kan mau ke jing senchar kam long ha ka terpeng jong ki brio jing senchar kamlong ha terpeng ki siem ki bakra watri ki nong senchar ka jing senchar ka parthai baro ka wai u bleu la bu ha ka terpeng ka jong utrai jong yu Jesus Christ dei ma u siem ki siem utrai ki trai bat ka Bible ka ong bat on khot ye ka kerteng jong u bapla u nong sala u blei bakra bor u khpa pum jukot u siem ka jing sok kwa banong fi nomdan hima ki bania sok Namdan hima ki bala ban senchar da ke jing sok. Mentah ha kini ke pertai lai la da pipek mentah ka jing klumar ke dai ke bakrau hadu kata-kata. Kiri jong ke pertai ing maki klumar lut baro. Da pipek kiri ki ba marjan jongi, da pipek kiri sep ni. Da pipek kiri Middle East. Da pipek kiri ki ba pair. Fi itang ke jing klumar sudah. Lai ujisu un sawan un senchar. Pat ka Bible ka ong uni udai usiem ka jing sok ka Bible ka ong kumni ka dekhot ka bashpau ka ong ka jing roi ka jing senchar ba ka jing sok jang u ka nom ko syuk ada kibrio kila ban wan lam ka jing sok ada kibrio kila ban wan lam ka jing senchar ka ba hok ada kini ka nong senchar partai ki political parties ni unu brio ni kanu ka kanhon senchar kala panuan lame ke jing senchar ke bahok ke babet ke bakhoi aku akan ong ifi ujisu dan kam panuan handrai kini ke brio kin omla kan sulong tang sipor ujisu on sawan pat sesisian Bible ke ong ke jing roi ke jing senchar jung u bat ke jing suk jung u kanom kutshu un senchar na Jerusalem haka khet u debit bat halor kahima jung u ban penyang ya ka bat ka Bible ka ong bat un kershan ya ka da ke jing bishar bat da ka hok justice and righteousness baru aki brio gini ke por ke keren spang ke jing senchar ka badon ka justice ka badon ke jing senchar hok ka badon ka righteousness rekin ma u brio hi unomla manwan lam ya ka justice ba ka righteousness ka jing senchar hok hi dei tang utra jing Jesus Christ Bible ko ang nato menta hado bom jukut ba phla ka bo ble ule ka dei bu jisu klamwan kum tu ban senchar ka pathai bro ka wai nomor utip lada uwan ban senchar ban peniang ka jing bishar bat ka hok lada ki brio kim pat yo ka jing lai lo ya ka men siam kam man toy ka jing lai lo ya ka do da ki brio baro kin ko ngo yo tra Jesus Christ
ada kibreu baro hangi hapertai baro nyau pra bilion kibreu wadon hangi hapertai kin acknowledge kin pediang yo Jesus Christ kin itu ya ukum unong sejar dai kampat mantoy lada kim like luat chua ka man siam nagada gadau blai upha banelap chua ga gospel kibreu kinyo e ga jing like luat chua ka man siam anda kilayo like luat na kalengkor jong ka pop qua bên nông nghiệp phi cái chính lại đuôi hay cái đùa rồi hang ta kan sa trekam nah kita ke dau menta ke de ke por jong ke jing lam ke gospel ke jing lại đuôi ke brio menta ki brio ki de benyo lại đuôi chua aga men siem ke jong ki de benyo lại đuôi na ka pop na ke jing lien bas neo na ki kam ki bu soitan ule na ki jing te jing khom ke jong soitan padha ke ke por kanan ke jing sin shar ke bas sok hang ne per thai jisu unwan on sensyar daka justice but ka righteousness on sensyar daka jing bishar ka ba hak but daka hak daka jing sensyar jeng u but ka hima jeng u kanong ko chu kanong junom la junom tau blen kur khu ye phi la dan na preng jong phi don ha ga jing sha te cha khom ko ma ga ne ga sngi nga kwa ngan duai na gam da jong phi ba ka jing lai luot ke jong u chris kan long ha phi kam da pher mano ba sensyar ngi kam pher ka sarkar ayu ngiyo ka ba don kam ka dai ka jing lai luot ha ga men siam dong ini duai kan dia da ne ga por trai ngawan ha khmat chame ki ne ga por ha ke kerteng ga jong jisu la da don mano ki ne ga por ba don ha ke jing long marau ko trai ba don ha ke jing sha control mano kan trai ba sha peniat ha ka pop ho soitan ha ke jing e ki ba bon ki jing melen ki ba sneo ada kisah peniat ko tra hakano kono ga board ki brio ga board jong nong shuan aduai menta ka sngi nga pen bana makan long ka sngi jong ga ding lai loi ke pi pediang yo Jesus Christ ga do not jong fi nyo e ga ding lai loi no badan how Chris ulong jing tau bo thamai ki e bare baro ki do no ki ki jalang ki ba thamai kan no ga jing lai loi na ga pang ka kreu kan no ga jing lai loi ko try na ki bor ki jong saitan na ki jing shep tiang ga sin chari ki bare ni ki sngi ani ga de ga sngi jong ga jing lai do ka kerteng ga jong jisu pediang ni ga jing lai do na ga jing em chang phi ai ngo me sngi gi ni ki jing do ai jing amen but amen tau blen kur khu ye phi na kwa pin pediang ni ga jing lai do ga jong chris yang scam but what sha ba an riam ye phi pat da ka leng ko jong ga jing long marau tau blen kur khu ye phi saya akan doa. Amin.